Kalong ka khubor ka basno sarong, bantip baka kunhuan kinong ya jingi ka jila hapo kalama jong ka Meghalaya Swimming Association MSA kilala banwanra ya ka nambat burom yala ka jong ka jila hadin bakilayo bakin khur khat pratali kitakma ha ka jing leit banya shim benta ka jong ki sha ka jing yakop jingi balatip kum ka third Himalayan Swimming Meet. Kane ka jing yakop ka batang shisngi ka dei ka balalong ha ka arphun riu tarik ha ka pung jingi jong ka Tachi Namgyal Academy Gantok Sikkim. Napdeng kini ki khat pratali kitakma artali ki dei kitakma ksiar lai tali kitakma rupa bat khat lai kitakma rnong. Ha kane ka jing yakop unam tam napdeng ki khana jingi ka MSA udei uban penchangai sengwan ubalala ban khor ya ka takma ksiar ha ka jing yakop jingi ka ba 50 meters freestyle man Badru banra ya ka nam fastest swimmer jong kani ka jing yakop.